Kubeli sibun ya pi ki parlok parok ki bapaj jaga neka channel te paj hakan ke video sesin pat ngan pen I dawaikan bat ya pi ki bakwa ban tip bat ki bakwa banang te hakan ke por paj hakan ke video ngan pen I ya pi ya wei dawaikan bat ubaya dai na komenta ki bapang livar ki basop kling livar ki baat he u livar te paj hang ne piu I ne u wei u dawaikan bat ubalong jerngam ha balong kum ujur terso te pechang ne ngangej ba pi ya itu bha ya une usai don haki rut lenti lane ha ki kenjamadan lane ha kono jaka ula bandon une u kenja jur ba jerngam usai don keleng-keleng lada dei ha jaka ba shit ne jaka ba kriat ru une ulong baik umi baik te don ru ki ba tip ya une ki pendon kamban bam jur rengan itu pi umlong tang u kenja jur ban bam jur rei ulong ru dawai ba bha nak benta kini ki papang liver te phinle kumno yau ne ngani thu pi khaj yakine ki sla khailang bat ki thet nang ta sa dung la ne shet te la de shet pi hap shet lang sa kumba hen riu jaj ki kenja kan bat ki be dai nak benta ka jingpang liver sop clean liver lane at he u liver ban tip ya kita ki wei pat ki kenjakan bat ki be dai na kamta ka jingpang liver te sa nang pej ha ka wei pat ka video andang la yo por ban ring ban pen ep kum kino kita ki jaj kan bat ki be dai na kamta ka jingpang liver te menta ngan pen ep yo ne wei te pi ha ban shet lane pi ha ban dung sa di ya katawai te ani thu pi tang hadin katokate kajing sop klein libar bat kajing at libar kin sa jambyang badlada pi sngo thaj ban shna hi lane pim sngola ban shna hi ru phila ban wan sim na dukan jonga ka dukan dawai jonga kawai kadon hang ne ha nong yo nong stoan bat kawai kadon sate sa sulong te bantip khabenia phila ban supun ru yang ha une number lada pis ngodon kam te ngan IFP riu khandai not khandai nu sau ar nyau lai nyau dengan ong piang riu khandai not khandai nu sau ar nyau lai nyau sngobha sapun ha une number lada pis ngodon kam khublai sibun